Kejingjia kabalang kelab ha bat kene kejingjia kala jia hapok kata kejela Karnataka kabadan hapok ki line south jangan negari India bat kene kejingjia kala jia ka arab santarik ubunai November usnam arajar arpway ha kabaki breu jangan neka ACB la neka taka Anti Corruption Bureau kibadai ki breu kibe kon percaya ka bamsap hapok kari India kini ki breu kila laj adu kumban report ki office hapok kata kejela Karnataka kabadai ki office trekam sarkar bakini ki breu kila laj hakane kawai ke office kabade ka office chong junior engineer hapo kata ka jela Karnataka bar kini ki breu kila lab ya kini ki pisa bamsap ki pisa black money ki ba une junior engineer kata ka office laburi ya kita ki pipeline ki bedai ki pipe ki ba connect ya kata ka building siapa kindau matu syuru kini ki breu ki ba kon percaya ka bamsap laang ba amba kila yo ban sai kita ki pisa bamsap tana po kata ka office chong te junior engineer hende kila yo ban sai ya ki pisa sa shaki weki office hapo kata ka jela Karnataka malaang ba ha kata ka sngi ke ba kini ki breu kila lej ban lej me kita pisa bamsap laang lala padu kumpa san pau lak tingka na ki office ba per ki office trekam chong ka sarkar Karnataka